Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Gidan shibon gidao balai bangi kibriyo ngi e yapmat ya kisentio ngi penon kamru hagi babon rukom ya kisentio don ki penon kam haga pen krek ya gano kejing rakhi lani kejing leniam wat haga yap ka imru ngi ju penon kam ya kisentio kumjuru habangi penriam lani pen ipo ipeng ya yeng kasem bat ki saudong saukun jongka gadai ganiru kan kalat kamai jakpo na banta ki pupun mentaka kenti nginya pai kendiat syapang ki orchid ki dei ki sentiau lane ki kenbat ki bakhamlong kerpang na ki weipat ki jait sentiau namar ki orchid ki dei ki jait sentiau ki bala im da ki palat paus pas nem menshwa bat ki badang miru hadu kini ki sengi menta kumta banyai penek pensa bat banyai beteng ka jingroi kini ki jait sentiau bakerpang ka Institute of Bioresources and Sustainable Development hapo jongka Department of Biotechnology Government of India kalashna batbo ya ka way ka orchidarium hapo on Rio Mersiteng ka badairu ka state of the art orchidarium ka office bahakle badai pet bat khmi ya ka rukam pentre kam ya ka ne ka orchidarium ka don hapo kanong ba impal hapo ka jingpet jongka sarkar India Kaneka Institute of Bioresources and Sustainable Development ka donya ka research and development facilities ka orchidarium bat ka orchid production unit dikat kum ka title jungi ka dei naka bioresources mot kinu ki badai ki baim ki marat ki chingthong bat ki hadu ki bacteria ro ngi pen di hang ni pat banganta ngele ngi promote ya ki floriculture khamtam ya ki nongrep sentiu ngi ailat ya ki ban yo lat ban i ban priang ya ki tiar jongki ban yo ban pen sa bengi penyarap ro ban pende ya ki tu sentiu kat kum ke jingwat jingtip ke babnya lalap banaki khat nyo hajar jat ki orchid habaro ka wei ka pertai si hajar arspa san pojat ki orchid ki mi tang hapor ri India bat na pedeng ki khandai spa tali ki jat orchid ki badon hagani ka than chatai lamingi ki don south spa life khandai jat haga jela jongi kumta klem light ken banyo i yakini ki jat sentiu jan haman la ki thleu yin laban ong baka daw jong ka jingkha roi kini ki orchid haga jela jongi kalong namar ka mariang kabaya hap bat kini ki jat sentiu Shusho ka jingdon jong ka khendau ka basbo bat ka basngem ka penlong yakini kisentiu ban plong bat mi pha hagitan jongi shani ka jingdon yakini kisentiu nalor ba ka plelat plelenti ban yo kam yo jam ka khring ru yakinong jong akai perthai ban wan sakhi bat pe hi daladi yakini ki orchid babon jan khoi ka ba kham kong sane ka dei menta bangila seng kene ka na adapshna boro orchidarium bo fila peni fila iru ti nang ni sheneng bat ni mot ban pun he shu e kene ka jing training bat ka exposure ye kini ki nong rep jungi lumpa ka ki different training mechanisms bat ki different protocols bakila ban yo nangi ngin sedang ya develop ya kata bat skwiru bangidang ya keren bat ka sarkar jalan ni bat ka department agriculture bat ka department community and rural development khamtam bat ka items ru khamtam ki market logistics
Di ski bat ngimut ban develop lang bakal adon koi ka meeting ru bangila sementara lang ba chair chief secretary mencim stem kadai ban develop ka state floriculture mission tingimut ni sementara lang ban penyat bahaya kata kan long nodal agency bat ka directorate of horticulture jongka sarkar jalan ni. Ganiga Institute of Bioresources and Sustainable Development kadon hakajaka balong pedeng bat kasuk ya ki riu e sentiu ki bana sorbat kapsor rukumju banwan jit na pedeng ki babon jat bon skit ki sentiu ki nong rep sentiu na keleng ganiga thain ki lasdang ban itu bat tip shai ya ki jingmentoi ba ki yo na ganiga IBSD Hagapor baka kenhon jong batesi kadon hagani gejaka ngilaya kenduk ya iwei na ki riu e sentiu ibajuan barabor ban wat sentiu nang ni kabas ngutanat kalong ba ini ikong ibala syong tait na kakam sorkar itip kerteng ya jan baro ki jait sentiu ki badon hang ni uwei na kita udai sentiu latu thing ubangi jukhot uding sentiu sao hagadung sisang lapet mo bun ki sentiu hang ni ndrai ki badon sudah dikini ngajit yang ni marba puan ngim jiyo syu em yang ni sentiu ti ude wei sentiu ba phu ha po ri khasi jantia jongi bat ngi satai sijwei te ngi tip kata khana mar ki yathu ban handai ki ong ba wan ki phareng dei ki wan gum tu ki ban kai satai ti ki i ken ba sau gum tu harot surok ai bu phu ti ong ni love to think ken ki ong tengi pada ada ka tien senteng jungi pada stai sijwei ngi ong latu thin ngi ai kerteng nak ada latu thin ken ngi ti kajir wai ro kadan baki peni menchua yang latu thin la matarha ma long bau phu sa hum tu long ka ai ken na pedeng ki babon ki nong thung sentiu ikong sukhon lang warjri idei ka wei kalong kemi ka badon lagajong ka jaka rep sentiu ka ba ila jer kerteng ka Bloom and Green Plants Nursery hamau krea hagane ka nursery lalap bakidon shisha pon jait ki sentiu ki skot ba internet bat basma ubi ki jingthung ki barengkat ka jingerap jong ukurim ila ribat sumar kumya ki khonret kidon ki balapho kat kum ka ayom bat kidon rude ki badang penkha kani kadai ka kam ka bate ya ikong suk hunlang naduk babet iki sembai haduk bakin dalap ho laplung bat la dei ka por ban penya yo wat laki don ki riu e sentiu ki bawan hi daladi shaduk ka Bloom and Green Plants Nursery ha mau krea ban jit ya ki sentiu ikong suk hunlang bat la ukurim ki julek ban bu ya ki sentiu ha ka jaka jongka IBSD ya kani ka kamrep sentiu te kade ka astang hina tu na yin te na yin jong tiao si lok la astang la kun la palat ka akosnem te dah hadin na poi mengaru ha trelang bati te khana man pen he ban penya re ka kam te matanya la trelang la ketuk an isnem te ha ke sisa te na yang suni berobor kalong ba uni sentiu bang ni nya ti ben yin te hre daga jingya jong kapor tingi wastang ban ya di lang sa sayo ru kunto te nanta kalong ru ka jing ku ban yo na ka liang jong ka office kabadan han ya po andru mer ni ka IBSD te lembaga jing ram jing is Albert ibade pe ni te long ila plilat yang ni kunki nong rep kabadai na tinas nong mau kriya ha kabadai ban di nu sentiu ti ai ya ni ka caka hang ni tingi yo ban ya bu nu sentiu ti lingba ki advertisement pat baila ai na liang office ki i ti long kalalong advertise ya ki nong sok snong jong ka slong hi bro kawai ti baklayo ban wan sani baklayo ban tegi kinik sentiu ban thi ti kinik sentiu ti kalong ru ka advertisement na mata jong i ki nong rep bakinya tip ya ni ka jaka barep sentiu jong i sipo mau kriya ti menta kalong ka jingkur ku sibun na kaliang jong office ka ba ai ni ka jaka kani ka IBSD omdei bakan syukut no tangkum ni nrei ka jingtmu ka long ban penyar syusyu khnang bakan yarap kentiu ya kani ka kamthung sentiu ban beteng ka jing ai jing hikai ya kinong rap sentiu lengba ka jing yetrei lang rengkat bat katanat sorkar ka badai pek ya kani ka phang koi bengilap pa
yu nong rep sentiu kambiang ka jakaban penyi ye kitiar jongki ba maniwi nong rep sentiu idan beta ka suong no ka nursery la jong ni ka farm la jong ti utu nong thiet ru umdan hi kuy ka jakaba kin lap baro jai sentiu kamut kalong kadon ka suong no ka disconnect la ni kamya don kata ka connection jong u nong thiet pat u nong din la ni nong rep ti nakani kaliang pat ngi provide no da ka sijaka platform lu mut kata kalong bi kenja single showroom haba unong rep uyo ban bol kitiar ngir ngila ban penilot ha jo jaka bot nong thiet ru marsnuan hang ni un i bero ajat ki sentio tinang ni pat kin dup yo ka choice ba kambiang kin dup yo asa ka kambun jat ki sentio bakila ban chet pat tinang ni kaliang kan mentoy ya bero ki ba it sentio ru kan mentoy bot yunong rep kan mentoy balai ba kawan penkenduk lang ya bero nimut ban involve saya kini ki unemployed youth lani ki even ki ba shu song ying balong kemiru lada ki don jaka tang kendet sibu ka don tang ka terrace ne ka don ka halor building ka don tang ka light tang kendet nang turu kila ban seng ka business badet ba kila ban thiet ngila ban eye training ba okay kila ban thiet di kini ki orchids in penyo ki sembai lani in penyo ki kini ki sentiu badang lum tu tang na kajing sumar pat hadin sistem arstem lani khamtam ki orchids mo fi ki bawon na sikim kambon kitu hadin sausnem kala ban kiu hadu kumbasansha nakaliang kador tinang turu kalong kumka kila bande suong no ka supplemental income scheme na bentai ledi bad iki youth ru isen ba kila suthu ba nakani kadon ka jingyo matrai kin bun ki banangwan badang baklaro ngira ekren bot ka community and rural development ru kibun sini semelim kini nginang ya sedang biang menta baki na melim kila don ki nong rep ru ki bayo ka assistance na ka state government lingba ka Mahatma Gandhi National Rural Employment kumbangi khot ka MGNR Manirega scheme ko to tinang tu ski kin one kini ki opportunities but ngatrai ngin hab develop bahaya kini ka floriculture base by entrepreneurship tambahkan develop ka employment but kan develop ka economy jong state kan habang ipai kamat siya kaniko orchidarium kabadon hapo Henry Mersteng ngasngaw bakalong ka way na kiran sanay kamay jam ikiba ang luod ban kamay jak po kamtam hakan ka jukerdu kamenta namar kani ka orchidarium ka ailat ikiba rep sentio bakin wan buy ki sentio jong ki hakan ka jaka bat kiara pendilam pat na ka benta ki try sentio habakani ka orchidarium ka buy ki orchids paper ka kring ki riu it sentio bakin wan hakan ka jaka ban pet berkibriau kila ruban thet yaki orchids nakani ke jaka ban penroi pat halayeng hakaba hakani ke rukom ka ailat iki riu it sentio bakin penroi bat pen priang e sembai orchids ba penlong padi ki orchids ban yai ne bat roi pateng la pateng manga California kharkam ni na benta ka bati CTV